ka jinglip la hari boy district kam de shu ka mat ka badang thamai henre ke de ka mat ka bala rimba ka bagi nong yalam bat ki nong mi khmat pai ba kim pat la ban pan bha ya gni ki jinge ka bagi pai ba ka them ri boy district kim mat jinge ka ba kham jur bha ka jinglip la ka de ha ki ni ki banai bat ha ki ni ar bat lai tayo menta ba ka jinglip la ka long sha papalan kani kala penlong yo ba hei bor mi pathau ubri wei na kirang ba bo presyang ban yang halaki jong ki kejat ban tre ye ka kam ban penlong kum ke jing bela ububu ya ka CSC lane ka Common Service Center Homesning rengkat ki jing tri kam kum ka typing and printing ban xerox bat kiwe ki kam ki batri kam da kalai ha ka ba ha ka dukan uburu ya ki ice cream bat kiwe ki jing bam ki ban pengat ha ka ne ka portion shushu namar bau ne rong ba ude bari ya ki masi khemdot bat udiru ya kadut hakani kedukan jong uru udi artat ya kadut ke bau hapok ke refrigerator jong u henry namar ke jinglip la ke bala long palat dagi bun paul litar kadut jong u kelas new bat ulayo ya ke jingu jor nag paj ba nong thiet dut ba kadut jong u kamlong ke babha bat umban se banai da ka weipat banai buchiliaki bat kani kala pendu nong ye u shibun haga jinge kren une orang ba ulong ba ki babun ki paj ba ki mat ya kene ke ju jinge henry kim tre ban mi shakmat ban pensngo ye kene ke jinge henry ki shu thnum paramaki henry une orang ba ulami shakmat ban kren halor kene ke jinge jong ki babun shushu une orang ba ulong ro ba mi shakmat ban pensngo sha ka sarkar lengba kene ke jinge kren ba ke jinglip la homesning kam de shu ke bedang long ban ye kren namar kala long shabapalat bat ka bom sko la shu ban pediang haga bada ke jing bitar halor ke jing du nong ke balapalan ula kumbu status ha WhatsApp jong u bo berngam ban lekbu ya ke dot bat ki ice cream ha office jong ka MEECL ban petni ya ke jing du nong namar ke jing bom chim kha jong sarkar lengba ke tenat samboarding ban weng ya ke jinge jong ki paj ba omla ban len ba ke jing lem laj hari boy kala long shaba palat ha kini ki khindiat banai bat ke ba khampalat ke dei ha kini ar bat lai tayo ba ka laj kala long shisha ke jing thot ya ki babon Kemudian dari bahaya bermutah, asal kau berdana te kesukaan bes kini isu beli kini galai bahawa area ribuai marka ibu jam tentang isu wangi syam makalong kai iba duk nang kinong sengkam lojong dan service common service center dan ki cyber ni le online service nata dan robot kini ka mesin buku ice cream ke ben dos ice cream te kemukalong mentang ngal asu invest ndek kam dan gaji ono mak labun gaji unang ice cream nak sudu ai kadut bun ki beli ki komplain baka du kadut nak kata juga gaji du yang galai dengan syukur pat long kalian dengan baka department juga MCL kan pet bahan mau video kini kalian kam dia tang mengamar we de bubun ni ki beli ki baye du kendu jing e dan gaji du no dengan kepat ki bahalor ben pet juga ni kan lan juga galai makin pet lam juga jing dan kam lagi du kisuk mah Arba sotu bakalai ke digawe ke bentak ke ba ai ka majak po ikibri ke ba dan kita ka bam biang kam ngajam kemudian kam sarkar ndai ki ba trigger ba bela ke shu yang bertak bentak nang babu cyber ke babu ikli tiar ke penan kam nakalai tika we ka tingkat padan kalau ba penyerap daman pe penbiang nakalai ngimtit nak kanu ka daun nak kanu ka liang ka du ndai ka lungo ba man ka sngi kalai ka shilim ting diberi lagi rong hadukan kita pendi iba penjaan dai timlo di kata di kejing cepat cengai beliau kita cingdu lai kalai teng ngimna onten kepor bakalip ka nadu setiap kembalam mentah singi nadu ndai baji ngawan apa dukan kalai kelalip jenata bat kan me kemesan 10 minit kelalip yang jadu mentah kadang sume mentar pekal kalai tu kami ka red ki kata ka voltage kam dei ka baklan ka klik kam biang yang mentah ngimdan coba men survive nak ni kai amar bring ni tray lagi ki kam ki jam jong ni dan bentar ni ka penong bangin yang lagi jong kita ngadi beri bangari masih ngadan kam ngadi masih nabu udut ang dukan ba man kan yo nong kendiat inside nak adut sandai
ngiduk nang pun ban mar badan ki customer ki bakisem gadet ki berperkat ba ke biang ngit tip dia ke jinggut jong gadet mar banga ngu gadet sem na jong dan dai dal apa yang ne na jing thot jong kalai ke tu kam peja ya baki beri kira sayero isat adu tigi tuan komplain ngambat singa ban ai ben ga thamai gadet ki na mar baling ngit so tu ba kila sim pisa te kam de ge jing de jungi te ke di kadal jong kalai kamla ngimla pun peja gadet te ben om survive dia mentai long kala deng ge jing du nong ke ngimla om survive sungat tip babun ki beri ki ut hendrai kimuan syakmat ban yu hendrai ngang so tu ba kala long syabab pala ngal abu status men mesti hero mau ba yau ice cream ngal ra ha ka office yang ke department juga MCL ngan pak di ngan pak shim ye kita gibru juga MCL mar balik ngimdan shu ke jing orang ngilot ki hajar ban treat ice cream na ka jing na ki hajar ni thiet ni yo nong sang ba te ki spa ben ka ngimpat yo de ki hajar ang ki spa andai nalon ka hajar ni thiet ita juga nong ngim yo shu dan ha ka jing dom men ngal abu status ka mobile jonga ba yang ice cream ngali bandino haka liban an gibri jo ke department nomor beli ngimdan ke jingano